Kani kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. UMDC jong ka Sorangkham constituency uba peniat sing sim ula shim ya karai ban salik pensngau sya ka sarkar jela bagan batha ya ka National Highway Authority of India bagan shnano daki speed breaker bat ki jing thok ki ba pen idak ya ki nongnya kali ha surak Shillong bypass khnang ban khanglat ya ki jingja ya takho kali bat ya kino ki jingja basngosi ki ba juja na ka por sya ka por hagani ka surak ba Kani kejing penpau jong uba peniat sing sim kalong hadian ba sangut kibrio kila doai yala ka jong kejing em haka khanyu tarik benai risau arjar arpau hadian ba kawai ka trok ka badonio number UP Sun Iway AT Arkhandai South Khandai kabarangwan na West Giant Hills District Banlech Guwahati kala salat ya ki nongshong dukan kuntop ru ya wai rangba barang ap kali hajan ka jingkiang umkhen kabadon hakashnong Thangshalai kabahab hapo ka Maurang Keneng Community and Rural Development Block madap ka jing sosi ka bakhrau ka bede ka ni jing ja accident ka bala jam ne kasni next step ka por coverage angti proshnong Thangshalai ini ka surok bypass jong ka Shillong te mene ka por crash pawa ngayo ka full call ni soda bala pentip makadon kini jingja accident jong ka trok ka ba la rat na phang ikini ki sangut ki nong Shillong bat sawut ki bolong ki longkume bat iwe bolong iramba te nakaliang jongahi marmar mene ala poi haspot kumba khandai steng but hakata kapor dang don ka met po surok po madan ya ka bampat la pendep ki formalities leniki jingdon kam nakaliang police department te haba poi hantu ni yi ba sika ne ka jingja sika de ka jingja ka bampat juja menu se kini ki Tanjungi baka ni ka jingyap juki bre pandai aduk sangut nak ka Shillong bat kamtam le se ki bayap pasien kelong sangut bat iwe pat lorong ba ibala penkit syapi simon keneng le klat na api simon keneng te aka jing syam do jonga jing I jonga awat nak ka posh kor nadu basdang ka ni ka Shillong bypass road ka surok bypass ka ban pelai kali benumrung na po so Shillong pelai na ka jing khamya kalau long kecing mentoi ke bakhrau ya si yaki nonglek nongwan ban penkeluat ya ka surok so Shillong bat kunju ban penkeluat ya kali kawan jekiwe pat ki nonglek nongwan na kiwe ki jalan kiwe ki district te henry akwe kaliang pak kadon bu kecing du nong nomor hamenta news nem bakaya kini ke bypass ni isipun mah ki jingja ki bakha kecing ya breu nak kadau jong ka jing accident kali kidon kiba yo banbat ikali don du kiba hit and run si kiba tingku ikibreu lan tenra ikibreu kikatna tanga kaba ngayo ban lek akum kita ban saki akum kita kijak accident deki spatli ki cases menta kum mangala long nong madadu aja khasa tengai iba ka kani hingan haban pensno sya sarkar banake ikataw bakani ka surok kalong pai ti ka kani ka surok highway hapo rilum le se kapher baki highway hapo rithor harithor ka pej ba kila ba nemdan ki kinu ki sebekal kini kita henry hanni po rilum si ki driver ki bawan nya ki trok ki badai na shapo rithor teng kim suthu ban handle yo string lene ban handle ka kali lene ban te lakam ka kali khamtam kini ki surok ki ba kham kelan kini kita te kumbalong mene desi kajing compensate ikali akabide bat kani ka jingja se kala penlong bandu kini ki mesir breu ko baloi te nakaliang jonga semua ba ban pensol kani syaka government bat nan satho ru la singkom bakide bat ban pej hakinu ki jaka ki ba donkam banbu iki sign ki ban penkenmau kinongnya kali bat donkam ban pensuki mo kum kita ke bangi donkam kisbri beka kini ki itu ki strip ki ba khamrit hamre ki ba he resi tang ban Shillong ban shu ai kajing ka alert iki ba dan ki jaka ki belong accident prone area ki ba ki happen pensuki
kum ka warning yaki kum kita ngaso badan kam baham dei tang kata ke Shillong bypass remor kening Shillong road kini existing seorang kam kini kita babun dang sian mentaruk layu komplain na seorang kam baka jing bamla leksi bentek nakam kini nya kali kajing penher stat kali keba leksi kebalong kajing ma si kinong Shillong kibayat ya na kita bicara kunju ru hakani ke Shillong bypass road nan sathot lamandi baki dei banbu provision nam ta ka footpath hakini ki Shillong nama katai ke Shillong ka ketup nadu morong kenai kini ke Shillong thang shalai kadin paso kamau kanu ke bahap apa mau pedang te kini ki area hakitu ki badan yeng hakitu ki baju ya pai ba si di bendan ki footpath ki babiang ban kamshingan ke lek kawan ni ki riu pai ba ki balik rap ki balik yo ki balik jinglek halal kum ka jing trekam ga jongki tengah so ban kentu ya kata bat nganda shimkhai kum ma ba se kum kini ke jinglong negligence na ka National Highway Authority of India menempet bahai kini ki surok negligence na kani ka liang ka company ba pentre kani ka surok ru ngin happen wa kum minta dang shen na kaliang soda jong kamor keneng bolong nongket kam bakhmat jong kani ka nriu shnong sunjuk jong nriu shnong la ai de ka FIR police na ka jing klem jong tu ka lom mo kum tu ka lom ru ka ba dan jing ya da berch kata la shu dep ka surok la e no reklum dan jing da te kum kita ke ba bu jing mal si kinong lek nang wan te kami kini ki issues kini ki mat ki ba ngakum nang mat happen penslo shi ki ba